Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Hadian ke Jingkynnoh jong urang ba shnong jong ka amlanai yaki nong pathai kubor haga khatsan tarik mentau benai Halor ki trai Jaka ba ki Thmu ban ai shaka company Pynmih Dewbilat yaka Jaka jong ki kabadon haga ni ke shnong nrei haga singi khat pratari ujemang pat ka kur Mannar hapok ka Jingkynnoh jong uba firstborn Mannar haga Jingkynnoh bat ki nong pathai kubor ha Shillong Press Club kila Pynshai bana kaliang jong ki kisngo kendit ban yoi haki kot kubor ba ka kur Mannar kamut ban ai ka Jaka jong ki shaka company Pynmih Dewbilat kakur Mannar kalapan pau bakam don jingmut bat kam kwa hiru ban ai ya kata ke Jaka sya kata ke company namar kitip bakan kata ya ka kot ka khia jong ki pat ba bat Halor kani ke jingmi khubor kila dawa na wahe snong jong ka amlanai uba thomlin surong bo un Pynshai pat ba hapo shitio bat ban Pynmih ya ki sakhi satar ki kot isla ban Pynshai ya ke jing pharep jong u ya ka kur sakawai pat gementa ka ba kinong snong jong snong amlanai kila pen pau hakani hi kasngi kadai Halor ka certificate ki ba kila yo na Amlarem Civil Subdivision West Janty Hills District ikung ka kur ndangi la iya kata pa u poi sa simen pungkit sa simen tini ikung ka kur ni kendi tini wan pen pau ni akmadian pi unjuk ka ki pai ba i bangina kalian kata simen gimpaju kenmau hitaman kenmau sekhang tar simen namar omde tang bangi kwa ban yo tang tadi ndrei lada ni bu ya simen kam kata tang ya dibrio tang ya ki setu ki kata yang ngiru ki benar setu matai kam kata ya ga jakari duku jongki ndrei yang jakari jongiru kan kata tingim ju kenmau bat ngimju yo puar berkat setar simen dulu ndrei basuk bangin bu ya tang khas na simen hantar jakar Kajing ke LOC ngali wat hagi bubun ki Jaka boleh tang si Jaka. Lada pai si ka ilaka ke LOC hab yo. Lada pai si ka snong ke LOC hab yo. Lada pai si ka disongsil ke LOC hab yo. Lada pai si ka pollution ke LOC hab yo. Te unsur parep yang bagi lawan ki ba mud bagi pom bagi le eta ki tam ta kita simen. Ni kene gambe ka basisya dari kene ka sukren Thmu supeki ya ke bani nimdon jimut kat nimdon Thmu dingi kwa ban pau api ka kubor ba kumune breu ubasu subas new ya ki we nikum ka kur ikwa ba pau da ka basyai lada don kita ki kot kisla ki bani pan NOC dan ni yo NOC udai ban pau apa stio kenapa ngintip kum ka kur nabar nga unampek ya kur pas tunjuk kini ki bedu bikian kintip hangno kayo kata kot kum kata pa u pong ba u Thmu ban sina kata ka factory sina apa kata Jaka ka badon setu sia terang dulu balang amdana